kublai shibun ni phi ki parlong te hak jing lai kai duran kop hap deng ka chelong la jong Persha iya ka North East United hanin kami nakaliang jong ka North East kalayele kai bha hak ba kalala ban pelim iya ka chelong la jong da ar lui kul bat hoi parlong nakaliang jong ka chelong la jong ru kadai le kai bha hak ne ka jing le kai kabapan itanat shisha iya kinong kersan jongka namar ba nakaliang jong ki player kilayele kai bha kad bala hanre wala kataru kampat biang satya yeki namar ba hakaba khado karizal kamsyam la urlang satya kumba kilakmi lente bat yeki te ki gol latep daw aladin ajare tang hakamnit kabasan nakabenta ka North East United bat kaneka gol kalane hi kumju kadhadu bakut kaneka first half hanre andalawan pai sya ka second half de hakamnit ka ba praboi ka shilong la jong kalalaban pan pai ya kate ka gol langba ufigo hanre de tang hadin arminit u aldin ajare uliyo abyang bantep iya ka gol ka ba arjungu nakabanta ka North East United kabal pelong ya ka banjob da ar luwe gol bat hoy perlong yang ini apa ha ka ne video hato ke Shillong la jong kadang don ne em ka chance ban yo rong sya ka quarter final te parlo kimi ye khen pon jong ka duran ko ki don hadu Andrew Tuli bat Andrew Tuli ki tim ki basyong ha ka to one ki laban qualify sya ka quarter final kat ba Artli ki tim ki basyong ha ka top 2 kin sa ye kni namar don kam Pratli ki tim ban yo rong sya ka quarter final te perlok haba pai ha ka group A ka East Bengal kaliyo ban rong lupa kat ba ka nam dhari hakilai sin ki jingilai kai kal syarem shisin bat job arsin da ka ba kaliyo ban kamai 2 point anrei haba pai sya ka goal different ka don tang lai goal kat ba ka Shillong lai jong ru hakin 2 point ba kala kamai kaliyo hadu Pratli ki goal different kamot kala tam da san goal iya ka nam dhari te perlok haba pai ha ka group B kene ka group ka bakhmi lenti ban yorong Artli ki tim ka bomod ba ka don bha ka chance iya ka Diamond Harbor namar kaliyon 2 point bat pra ha ka goal different ka bayareng ka bat ka Shillong la jong tela da ka job iya ka Mohan Bagan kaliyo ban rong lepa bat ka Mohan Bagan ro ka don iya ka chance namar ha ka goal different kaliyo ban tam iya ka nam dhari te perlok kene ka jingila kai hapadeng kini ki Artli ki tim shibit kamit kan penti kena bha bat haba pai sya ka group C ka Jamshedpur kaliyo ban rong lupa kat ba ka Indian Army haki arsin ki jingila kai kaliyo dalai point bat lada ka job ru iya ka ladak kan don dan ru point hanrei i don jingkermen satya namar ha ka goal different kadang don tang 0 te perlok haba pai sya ka group D hang ne kan don ka jing artatin namar ki Artli ki klub kila dep ban yele kai damar arsin kat ba ka bondolan kadang dep tang shisin hanrei lada ka ponjab kala ban pelim ya ka bondalan shibit menta kamit kamot ba ka Shillong la jong kala don kalat ban yorong sya ka rang ko bapra namar ka don ka jing artatin hang ne yo le se Artli ki tim kinla ban yo dan nyo point hanrei habang ipe sya ki goal different ka Shillong la jong kala tam shibun kublai shibun